Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam tagasngi. Ka jingia kynad hapdeng ka United States but Iran kadang jeru at hadin ka jingia suk shipor ka belapen ben hau benai April u President ka US Donald Trump uloong baki jingia kran jingia suk kila poisha ki final stages. Henry ulama hamru bakini ki jingia kran kila ban prano kloi lada ka Iran kam juba bahai ki jingdawai jong ka US. Hagui pat kalyang ka Iran kalaong bakadang bisharnya ek proposal bathamai na Amerika nri kadang dawai ka jingyo apalat iki sanction bat iki pisa ki Russia khang. Ha kuwi ka jingkala ka bakong san na ka jingyo kran jingyo suk ka Pakistan Army Chief General Azim Munir lakmi lanti bo unmet jingo ya ka Tehran ban penklan ya ka jingyo le ban pelong jingyo suk ka ka Iran bat ka US ka Pakistan kladan benta ka bakong san ha ka pelong ya ka ceasefire menshua bat menta ka jingyo kran batmai kiwan hapdeng ka jing shep tieng bat ka jingyo le thma kala ban sedang biang lara ki jingyo kran kim sei so ha kini ka sngi ban wan.